shim kane ka lad ban ai khublei ïa phi baroh ki parabangeit jong ka Shillong Archdiocese, ïa phi ki lyngdoh bad ki runiam, ïa phi ki paidbah baroh, ki longkpa, ki longkmie bad ki khun samla baroh, ban ai ka jingkhublei ïa phi ka Paskha basuk. Ka Paskha ka dei kawei na ka sngi burom bakhraw tam jong ka balang jong ngi. Namar ba ha kane ka sngi Paskha ka pynkynmaw ïa ngi ba U Jisu u la mihpat na ka jingïap. Bad dei na kane ka khubor jong ka jingmihpat jong U Jisu na ka jingïap, ka la long kaba khraw tam. Namar ba ym pat ju don mano mano ba la mihpat na ka jingïap. Lait tang U Jisu hi marwei u la mihpat na ka jingïap. Hadien ba u la shah shitom, u la shah ïap halor ka diengphna, la tep ïa u, u la mihpat ha ka sngi kaba lai. Bad kane ka la long ka sngi kaba khraw namar ba u la jop ïa ka jingïap, u la jop ïa ka pop, u la jop ïa ki nongshun, u la jop ïa u ksuid, u la jop ïa ki bor jong ka jingdum. Te ka daw ngi lah ban ong ka dei ka sngi kaba khraw tam ha sla pyrthei, ba ym don shuh mano mano ruh uban jop ïa kane ka jingïap kumba la jop U Jisu da ka bor jong ka jingmihpat. Hooid, ki bor jong ka jingdum ki pyrshang ban len ïa kane, ban ong ba U Jisu um shym la mihpat na ka jingïap. Hynrei kito pat kiba ngeit ha U Jisu ki la thikna ba U Jisu u la mihpat na shisha na ka jingïap. Kumno ngi tip ïa kata? Hooid, ngi ong ba man la ki lum jingtep jong ka pyrthei ki la pyrshang ban peit ïa ki lum jingtep jong ki patsha ki syiem jong ka Egypt. Hynrei kam ju thylli. Ka jingtep jong Kaisar jong ka Rom kam thylli. Ki jingtep jong ki syiem raja ha ri India ki khlem thylli. Ki patsha jong ka France kim thylli ka lum jingtep. Hynrei ka lum jingtep jong U Jisu pat ka long kaba thylli. Ngi tip ïa kane namar ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ha kaba ki kynthei ki la leit sha lum jingtep ban leit ban khlad umphniang ïa ka met jong U Jisu. Kumta ha lynti ki la pyrkhat kumno yn pyntyllun ïa uta u maw khnang ba kin ïoh rung hapoh lum jingtep. Hynrei ha katba ki dang pyrkhat kumta, ki la ïohi pynban ïa uta u lum, ïa u maw ba la ker ïa ka lum jingtep la dep pyntyllun. Ki la ïohi hangto ka lum jingtep jong U Jisu kaba thylli. Kumta ka long ki, kata ka kynthei ka Maria Magdalena ka la mareh ban ïathuh ha u Petros, u khlieh jong ki apostol bad u Ïoannis. Ki la mareh ma ki ruh, ki la ïohi kata ba ka lum jingtep da shisha ka long ba thylli. Kim pat pei phan. Ki la ïohi kata, khamtam Petros la ïohi kata ka jaiñ linen ba synjor. Um pat pei phan. Ka lum jingtep kaba thylli. Um pat pei phan ïa kane. Hynrei hadien hadien namar kane ka jingthylli kane ka lum jingtep, bad kumta u la sngewthuh ba ka bor ba maya ka la jia ryngkat ha ka jaka tep jong U Jisu. Te ka daw phi ngin ïohi ki gospel baroh ki ïathuh ïa ka lum jingtep ba thylli. Baroh saw tylli gospel ki ïathuh ïa ngi u lum jingtep ba thylli. Ka mut ka pynshisha ba U Jisu um don shuh ha lum jingtep, u la mihpat na ka jingïap. Kaba ar pat de kaba pynshisha ïa ngi ïa ka bor jong ka jingmihpat jong U Jisu ka dei ka jingpaw jong U Jisu hadien ba u la mihpat na ka jingïap. Baroh ki gospel hi hangne ruh ngi shem U Jisu u paw ha ka Maria Magdalena, u paw ki arngut ki apostol, u paw ter ter ki synran. Te ka daw ka jingpaw jong u la pynshisha ba U Jisu u la mihpat na ka jingïap. Nangta u la paw ki 11 ngut ki apostol ha ka jingdon lang jong u Thomas. Hangto u Thomas ruh u la pynshisha, u ong, ko Trai jong nga bad ko Blei jong nga. Hadien kata, gospel jong u Ïoannis 21:14. Ki synran ki hynñiew ngut ki la leit ban tong dohkha hadien ba la ïap U Jisu. Ynda ki la leit tong dohkha, Pynban ki la ïohi ba U Jisu u ïaid hapdeng jong ki. Bad u la ong, Khun ba ïeit, phi don ki dohkha ba phi la ngat, to sah ïa kine ki dohkha bad ngin sa bam ryngkat bad phi. Te kumta pynpaw ïa lade ha ki hynñiew ngut ki synran ha ka dien ba u la mihpat ïa ka jingïap. Nangta U Jisu hadien ba u la mihpat ïa ka jingïap, u la paw ha u Paulus Apostol, Ki Kam jong ki Apostol lynnong 9, 1 haduh 6. U la paw ïa kaba U Jisu u la paw ha u Paulus bakhuid ha lynti Damaskus. U Paulus u mut ban leit pynduh tynrai ïa ki Khristan, ban pynïap, ban lehbeiñ ïa ki. Hynrei kata ka por u la paw, u la ong, Ko Saulus, ko Saulus, shano me leit? Balei me pynshitom beiñ ïa nga? U Paulus la kylli, u Saulus la kylli, me dei uei? La kylli u Saulus, nga dei U Jisu Nasaret ba me la lehbeiñ, hynrei nga la jop ïa ka jingïap, nga la mihpat ïa ka jingïap. U la paw, ki la pynshisha. Nangta shuh shuh ha Ki Kam jong ki Apostol lynnong 7, 54 haduh 60. Katba u Stephen u la shah lyntem maw, lyntem maw namar u ïalap ïa U Jisu. U Stephen u la ïohi ïa U Jisu bad ka hima bneng. Ba u la ïohi ïa U Khrist ba ïeng ha kamon jong U Kpa. Hangto ruh u ïohi ïa ka bor jong U Jisu ba la mihpat ïa ka jingïap. Nangta shuh shuh U Jisu u paw ka Maria Margaret Alacoque bakhuid ba la pynshisha ïa ka jingmihpat jong u ha ka 27 tarik December 1673. Ba la paw ha ka ïa kaba ong, phin long atiar ban pynphriang ïa ka jingleh riewblei ïa ka dohnud bakhuid tam jong nga ha ki briew baroh. Te ka daw U Jisu la pynpaw ha ka Maria Margaret Alacoque ba kan long ka atiar ban pynphriang ka jingleh riewblei ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Nangta shuh shuh U Jisu la paw ruh ha ka Faustina Kowalska bakhuid, 22 tarik ka 931, ba u long u syiem jong ka jingisynei. Bad ma ka kan ka long ka atiar ban wanrah lem ïa ka jingisynei jong U Blei ha kiwei ha sla pyrthei. Te na kane ka jingpaw ruh U Jisu pyni shai ba U Blei ba la mihpat ïa ka jingïap. Ha u snem 2005, U Trai Jisu la paw Francis Assisi bakhuid katba u dang duwai ha ka ïingmane Damaciano bakhuid. U ïohi ba U Jisu u ong ha u Francis, Francis, khie leit maramot ïa ka ïing jong nga namar ka la jot. U mut ban ong ban tei ka balang. Jisu la paw ha ka Juliana bakhuid jong ka Liège ha ka por ïingmane sakramen. Ma la paw ha ka met jong U Khrist. Dei kane ka jingpaw ba ngi don ka sngi burom jong ka met bad ka snam jong U Khrist, ka Pentekost. Jisu la paw hadien ba u la mihpat ïa ka jingïap. Ha u snem 1843, Jisu la paw ruh ha ka Maria ha France kum ka dur khmat jong U Jisu. Pyni ba U Jisu ba la mihpat u la paw da shisha. Nangta u snem 1910, u Padre Pio bakhuid u ïohi paw ïa U Jisu bunsien. Bad une u dkhot u la ïohi ruh bunsien, u la ïoh ruh bunsien ka stigmata ba la ïoh ïa ki san tylli ki jingmong jong U Jisu. Bad ha ka 20 tarik September 1918, katba u dang sngap jingphylla, u la ïoh ïa ka bor ban don ar jaka ruh ban ïathuhlypa, ban leh kam phylla, ban ïalap ter ter. Ki doktor ki la wad examine ïa kine, hynrei ki ong khlem don jingpang ei ïa u. Nangta dei hangne la pynshisha ba ka dei ka kam phylla kaba jur ba U Blei u la paw ha u Father Padre Pio ban pyni ïa ka jingmihpat jong U Jisu. Te na kine ki dak ki shin ba ngi i ba U Jisu u dei U Blei uba la mihpat mynta shisha. Hadien ba U Jisu u la mihpat ïa ka jingïap, u la paw ha ki synran. Ki synran ki la long kiba shlur, ki la ïalap kylleng kylleng da ka jingshlur. Nangta u Petrus u la ïoh ka jingshlur, Ki Kam jong ki Apostol, ban ïalap, ha ka jingïalap jong u, ki ong ba 3000 ngut shisien baptisma la ba pynbaptis ïa ki briew namar ka jingïalap hadien ba U Jisu u la mih pat na ka jingïap. Bad ki synran ki la leit kylleng kylleng ban ïoh jingshlur, ban ïoh jingkhlaiñ mynsiem. Bad u Thomas u la wan haduh ka ri India jong ngi ruh namar u la tip ba U Jisu u la mih pat na ka jingïap. Ki la long ki missionary jong ka pyrthei. Te ka khubor ïa ngi baroh kiba don mynta ha kane ka juk, ka jingmihpat jong U Jisu ka dei ka jingmaïa kaba khraw, kaba ai bor ïa ngi ban ngeit skhem, ban ai ngi ka jingkyrmen. Ngi dei ban don ka jingkyrmen ha U Khrist uba la mihpat, ban tur shaphrang, ban long ki missionary, ban ïalap ïa U Jisu man la ka sngi ha ka jingim jong ngi khlem don jingartatien. Ta ka daw u Paulus Bakhuid u ong shai, lada U Jisu um shym la mihpat na ka jingïap, ka jingngeit jong ngi ka long lehnohei. Khlem pep. Lada U Jisu um shym la mihpat na ka jingïap, da shisha ka jingngeit Khristan jong ngi ka long lehnohei, ka bym biang. Hynrei ngi tip shai pat na ki dak ki shin kumba ngan ong ïa phi, na ka ktien jong U Blei, na ka lum jingtep bathylliew, bad na ka jingjia ba har rukom, U Jisu u la mihpat na ka jingïap. Namar kata ka khubor ïa ngi ka long, to ngin long ki Khristan jong ka jingmihpat, ki Khristan jong ka Paskha, ban ong U Jisu u la mihpat da shisha, Alleluia. Namar kata to ngin shah kmen barabor ha U Trai, namar U Jisu u la jop ïa ka jingïap, u la mihpat ïa ka jingïap, bad u ong U Blei ban ai jingim ïa baroh kiba ngeit ha u. To U Blei ba la mihpat ïa ka jingïap, U Trai Jisu Khrist ba la mihpat ïa ka jingïap, un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ha kane ka por Paskha. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.